Kublai pi baro syakatup Khuborjylla ke Donbosco Media Network. Kimat kiba kongsan menta ka singi kilong. Sakhi ka balang lengkoi ya ka jing eid bapura upa eid Felix bat mei eid Rolina Henry Pusan Snem. Sya luti ka yeng mani Presbyterian ha DR. Swat jaka menteri rangba keleng kidong kasor Shillong. Ban ai burom kathiar lengbiar de pay society ya kakong Padma Shri Silbi Pasa. Tomantai nya phai shaki Khubor ki bakhambnya. Haka khatnyo tarik JYMMANG baro kilong yeng kinong shong shnong ka lengkhoi kila shong sngi bat sange na ki jing tre jing kta ka let lum let lengkha bat ki wei ki kam ki jam. Ban rakhe kemen ya ka lengko Henry Pusan Snem ka sngi kentiu kurim jong upa eid Felix marbanyang shispa Henry Snem kerta bat mei eid Rolina lengdo lengkoi khandai pu Snem kerta. Kamnyar haka jing im joki shikurim bakin yo ban rakhe ya ka lengko yatho shong kurim hadu Henry Pusan Snem. Kijing pen kre bajanai na kabenta ka ni ka singi bakraw kilayat bun tayo na baro arliangkur marbanyang bat lengdo lengkoi rengkat ka jing kershan bat jing snok tilang ka balang lengkoi ban penlong ya ka ni ka singi kenmau burom ya upa eid Felix marbanyang bat mei eid Rolina lengdo lengkoi ka ban sak kenmau hakilong din bandangwan. Ya ka jing kemen bakraw tam ha ka ni ka long yeng long sem bat ha ka balang snong baro ka wei. Lasdang hakani ka sngi da ka jing penmenta ya ka mas aingu ya ublei trai kenrat ubala kerku kerdo ya kini arngut pa eid Felix marbanyang bat mei eid Rolina lengdo lengkoi da karta ka bajlan hakani ka perthei. Kumjuru ublei ulasei na kani ka long yeng ya uso ublei Reverend Padar Hieronymus lengdo lengkoi bat belai kerhai ki khun ki ksiu ki bas ngap bat bud ya ka jingkhot jong utrai syaka kerdan riunyam. Ya ka mas aingu lealam do uso oblei Hieronymus el lengkoi bat la senran da ki so oblei Paul o lengkot, Kevin Ward, James Ternyang, Lawrence Carluni, Pius Shadap, Dominic Deron, Jemaris Jylla, pendap soklet bat so oblei Albert. Ki brodar bat ki sistar ki padon jinga dei bat kani ka long yeng long sem ki lapoi na keleng ki jaka bat ki shnong ban wan shembenta ha kani ka sngi le kemen ka bakraw jong kini arngun. Da ka jing kemen ka bakraw kini arngut ki temen bariu belei ki la pediang hala ki do onut ki mensim ya ka met bat ka snam jong uji su ha kani ka sngi. La serput serpa ya ka jing sliang bat jing jaudut jong ki pat ba ha kani ka sngi da ukik bathiang bat pasngam ban sakan mau ya ka jing eid basungur bat bayai ne jong kini ki arngut ki shiba eid all lovers hadu kini ki repusan snam balalen ki baloroi krui rui da shisha da ka jing ku ka do jong blade dragon rod nong bo nong thau unong panlong nong panman ya ki ai ki barok ngashimi ka nigalap ban penpau je sungu yu blay tegan rot nadu ka donot ka mensim junga bala kerku ka do i mei badipa ikong Rolina lingdo lingkoi bat iba Felix marbanyang kasam ka bakandai fuar ka dekhot i wei bat ar unong to sam buong kalong ka babaha banai ngu yu trai ban raya ro e ka kerteng jeme ko ba halortam hagani ka sngi ka bangi kom ka yang kasan ngireke pendon boram ya ka Henry Pusan Snem kasangraman jingin tiu kurem imai badipa bat ngishim ro igani gasngi ban reke gasngi kha jungipa ka ba Henry shispa Henry Snem balada fikwa ban tip tikana ya kani ngin se shongka shibet kumno ngi penrong ya kani gasngi kha jungipa shispa Henry Snem namar ngi khain ni kun ngong bat na ki kun ki ksiu jungi kasam ka ba khandai po ka dekhot ka ba shipo ka ong karata jing im ba nyo posnam ne wak pra posnam haba shat haba koi kasam ka ba khandai po e ka dekhot kan riu ka ong ngan pen hon yo u da karata ka ba jalan bat ngan pen i yo u ya ka bor ban pen im chunga kini ki kemten ni ki kitab sam kini dai bhasbak bat karata ba jalan jingi mai ba ji pa ba i jingi
kum ka yin san ka balamat ha ka jinglong duk long ret kamla da shisha klam da pen pau ya ka chin snongo yo blai baga khamat jing i jungu terapet i ya ka ni ka long yeng long san badia ka bang ada snow kemana hapdeng ka jinglong bambit bambyang jongka u blai wala jit nga ban terai ha ka ni ka lingkha ka bri sawan jungu kum ulung do so blai ban terwai ka ni ka mas bukhut haman lagi si krau jong imei bedipa ka golden jubilee ngiladap ka diamond jubilee ngiladap badmenta wala da kamde ke jubilee henrei banai ngo yo belai namar be kidang don ringkat bat ngi ki khon kumni kumba ki kilong badman ra ai ki jigar khu jong u ha ki wei ro kum ulung do bar hapreng ki khon ki xiu jong imei pa ngi don ri star iba risha lang do leng khoi ibala priang subha yangi nagasang visitation sister of donbosco but iwai pat ikun persa jungi inashbali idang don na jing pen kre ak ju hi ka sang halai mer apar Shillong ni tuai ba in yai ne ba mai iru in yai ne hadu ka bukut but iwai kun joy maisan kalok ka baningkong jungi pa idai iwai ni teman basan bashiram jong kabalang presbyterian ni duai na kabanta jing iru kinda be syapang i mai bi pa jingi baro arngot kilo ajar ngo na kabanta kejing ai jume syakane keperthai ya kini ki arngot sijur ki bala im temen baha matagasngi ki balong kanuksa kababaha na kabanta baro ki bashim ya sakramen jong kejing kentiu kurem melakar khu kerdoi ki dakarta kabajalan melakar khu kerdoi ki dakabai ki khun ki kseu melakar khu kerdoi ki dakabai o khun bandong lengdo runiam melakar khu kerdoi ki dakabai ya ki khun kseu bandong sister bat ki we ki khun ki bashirham ki ba e ban ki bashakri me blai trai kadra ke jingkar khu kerdoi junne ki ne shijur ka ai jingkermen ka ai jingkemen yangi ba mem ino ya gitu kiba e chisha me na do ka do nor ka man sim kine kila ya lap da ka jing im jongki wana preng bon ki jing ya tun jo jong ka jing im kila ya ne ka ka jing kaman kalong ka nuksa ka ba kraw ban reu pusan snem kila ya ne ka ne ka sakramen jong ka jing ka teu ko ya ban mela ka khu ka do ki da ka jing koi ka jing kia ble try kan ra na ka ta ka jing long ka baret na ka ta ka jing long ka badu mela ka khu ki kila roi parom pare hagaliang kamet hagaliang kamen sim hagaliang spa ka pho hagajing liang kaliang jong jing don ki khon ki blai trai kan rat khu blai shibon na ka banta ka ne ka nuksa ka ba bha ka ba mer pan i se ka par thai ku magong kila yalap ka jing in jong ki hagane ka por hapre ki jing lok temen jong ki blai trai kan rat ni duai to the sei ki jing ka khu jing me bakin sai king climb bakin koi king kia bakin don bor ka jing sumar sukher jing me yadai ki na ka ur na ka hab na ka accident na jing man na jing sa na jing pan na jing storm na jing shoy jong so kray ai ki jing so ki men but ai ki jing ga plus kan ni baro ki bai don hang ne ni ka khu ka do ai ki ni kemen ba ni kit bok ki yang bakin tang ya im shu nang ne im song pra song sang badang pan i shu ka ne ka nuksa ka ba sa ka ne ka balang shnong sa ka pare sa ka ne baro ko bai lai trai sa shisen ni ka pa ne to thai kum jer jing ka khu jing ne halor jong ki pendap pendiang ki pensuk penmen ki wada pereng ne jing long tumnen ipan kini baro dau kres utrai jungi lai bor boron ker khu ker doi ki lakane kum ksiar kum ker par kum ker khu ha tempa baru pun bar men sim bakoi kaken hun balang presbyterian barok away kala yang thang pa donut habaki nong tu kila luti ya ka yeng mane ka badon ha dihar kabala rong lut plon ya ki jingdon jing em jo ka balang baki paj riunget kila ken show kendiap labun bun benai kinong tu kila liet de kilengka ya ka jingkhang yet bad kila luti ya ka ne ka yeng mane ha ka met khat nyau tarek ujamang baro ki khiu sentir nong kapisa baka balang kala ken show kinong luti kila rong lut plon kabakham sngo si ya kinong ya lambat ki pai riunget ka balang dihar kalong ba ya ki tiar balapan kentang bat ba pendon kam ha kapor ba ai sakramen lalu tilut ha ka ne ka miet kani ka re ka sien ka basan ba kani ka yeng mane presbyterian dihar kala sha lute ha kinong tu
haki sau sen balasha luti kinong yalam joka balang kilakun bat sngap tang halaka kun hun hendrai hakani ka sen kila IT yakani ka jingsha luti haki bor snong ki bala pentep marmar shaki bor pulit ban tokit bat ban thuet yaki runar ki bala le yakani ka kampo jaj po rati ka pap ka sang yaka yeng kentang jong ka balang kamen shwa we udukot jong kani ka balang ulatu yaka generator nakani ka yeng mane bat layo biang yaka layathu u ba RB shadam urang ba jong kani ka balang Maria yo jingtip ya kani ka jingsha lute ka yeng mane ki paj runget kila tu cha kani ka yeng mane ban duai kerpat ya ublei trai kenrat ban yo ka jing tengen mensim bat baun pasyau bat pen ha ka mensim mau jong ki brieu ki badon kti ha kani ka kam runar bakin wan shakmat ban pendem bat ban pen ma Jylla ki jong ki jingle ban yo ngau yang Khubor ka ba yai ja ba la ka balang yang kaban satu si satu kaban ngau pangmen kaperkan kani kadi kasian kebalai kabasau kaban yang satu kam tam ki kiu sentiu ki bagi dia tak kerja sangkandai ka jinnos nyang jong ki baduk ke barai toi ke biar no sakaji kam ke jong belai nilayo ban dia ha ka tu ka pot swa banyin ban long yang kerja sang presbytery hau ari jasau kanu ka mesim ka kemen kanu ka mesim ka dam habangi yo ya ban pen internet ya kay mani hangray mendapat ke jakum ni yum sunang ya ka ban kum nuru mana ka por bat kum ju ketiga bisa Bible City ka bangi ju hap lagi hap di beret ki dia tur atla ka ya ka ban tap ya ka ban ai sa ka kam ka jong blai lagi ni ki penja ya ka ni ka palang ka jong ni ka long ka jeng bam ka snap kajing long kuman kajing beriu ke bam tipsu hadukan no kata kajing kerdu hadukan no kata kajing im kajing uban wan ban kura nak ni kayeng kajing belai ki ai barok ki bangidapan kentang ki bangi chuan ai dah ka mensem ka ngau sarong ka bangi bu dah kajing sarong dai ban penipu ai penya kayeng ka kentang kajing belai bat kam tam ka to ka Bible City ru ka bahak ai ban penpoi segi wai pat ki jaka ki bampat itu bapat yo ya ka tin jong bulai to ya kane ka jintip ke menengkong ngayo na gini ginong up ya yang mane lapun sanga mane step ki ong bagai yang mane ladon ki bakendang ya ki jing yit bat kitia gitar yang mane ru kila sapret saprong lut ki godrej ru kila dap kendang lut temar kumta magi tip hi na gini ginong up yang mane ngawan mare sene bat ngala pun ru syaki nong syarai jong balang tumusan olongdo Jerman bat tumusan SS lapang ba kinyawan lang penting step ya juga por nga menah kamai hakane ka jing sawa kang kini tip lang di khot ka balang nga si ong on no ya juga ya kini ka PS system ngin dia ban tip bala satu timar ki mata na yung mane te kini ki nong ap ni mane kilo chokida sini kila on ya kamai dan la perta dan maria pertahi bala satu kai tiai kita ni mane kila ya barok kilo khot balang kila wan lut hang yang mane step tengila ya Peit lut ya kini kijing penjot jong kini nong tu ya yang mane lalong sia ka ba ni pau ni dap dari jing susi sukia ko krau namar kani kam tiga sin nong kong ka ba kerja kini ka jingja pelajaru hadis 6 di balalai kumbasau sansen tang ba kita kisin ki baja nim ju pentip syaki bor ki ba shalor tang ha ki dei bat ka jing satu ya ka ne ka generator dia kata tinggal pentip bat ngilayo biang ya ka ban kem bat kem ru ya briu bu de khat jo ka balang jo mi bala da ka jing thu bat jing pen itnat ban pen kala ya ka sor Shillong ka bala long menta ka them ki lanot Syaka Smart City, Menteri Rangba Konrad ke Sangma rengkat ki officer Rangba na PWD, Urban Affairs, Forest, kila swat ya ki jaka hakeleng ki dong kani kanongba, ki bakentup ya ka barik, Panong Light Park, Anjali Point, Shadow ki Thain Pulu. Konrad Sangma ulayat hu baya ki kam ban pen internet ya ka Shillong, en sedang hau nailur September mentau snem. Endala dap ki kam baro ki pat ba kin yo ma dia ka jingkelut ki lenti sengkin
กะจิงพลังกิรองกิรุบบัดอันเป็นผู้เป็นเพียงยากิจากาปาดบะบัดเป็นปะเลยยากิขมัดบัดกิจิงมุดจิงประคัดจงกิปาดบะอุละออง We can have a space allotted to them where we can do that. Not necessarily the building. Yeah. Somewhere here, we can dedicate it. There are many buildings also. So maybe one of the buildings, yeah. This one should be made into a museum here with architects. And in fact, the architects we're getting from the DC office, the archives. Yeah. Those archives you can put some of them here. World War I, Civil War. This is such information. Page, what you control the page, but netting. They used to control the engineering operations. Same area, that side only. So it's preserved. Yes, no problem. Where we are making the new offices. Yes. Here is where we have created a public plaza here. Hello. Possible. I mean, the some cultural, sorry. Yeah, I mean, I just feel bad to dismantle our old buildings. You know, I just feel very wrong. That for the first time, in fact, in the history of the state, some major interventions in regards to the utility of the land that is owned by the government and the different departments of the government is being done in Shillong city. Close to about 25 acres of land belonging to government is going to be rationalized, and we will try to utilize maximum the entire land utility with the objective of decreasing the congestion in the city, creating more walking space, and creating overall more beautification for Shillong city. So behind me, as you can see, that we have the Barrack point, and this is a PWD land area. There is a plan to completely utilize this to create an open space for the public, create a parking space on the side, and have small buildings which will be more like museums and promote the culture of us, of our state and the history of our state. At the same time, have small eating joints and small place where tourists can come in and really get an experience of Shillong city. At the same time, right here, we also intend to have a very high national flag hoisted here, which will be, as I said, at the heart of the city, which will again be a very strong icon in the city in the center of the city, which again will send a very strong message. So that is what the plan is for the Barrack point out here, and we expect that by July end or by August we should be able to shift the offices from here and start the work maybe sometime in the month of September, and quickly be able to convert this into a nice open space, a green space, and a space where tourists can really enjoy the city. Kathiar Lingwiar de Pei Society Shillong Rangkat ke Trelang ke Khasi Department St. Anthony's College Haka khat pratarik ujemang kala penlong ya ka jingalang ai buram ya ka kong silbi pasa kalong keme bapau nam haka ruai ka siau bar ka put katem ka bala penkup buram dangshen da ka Padmashri ka khusnam ba hedu na ka benta ki riu pad ba da ka sarkar India Hanong ba New Delhi. Haka jingkran pediang sngo bha ya kani ka jing ai buram na kani ka society ka kong silbi pasa kala kentu yaki khon Samla ban selut yala ka buit Khubor ka sap ka phong klem da tengkai ban ai ki jing shakri ba janai ha ka nu ka kam ni ka lengkor bala benshet ha ki terpeng jong pi ka ba kong san tam ka long ban tre shitong ban long ki ba don akor bat ki ba im tieng blei tip briu kala pen kun
Hakani keju ke Jylla lakan mau tempang ru ya arngut ki ratba kathok katar khasi upahep rabon sing karsuka bat pahep radhan sing beri ki bala im hakajuk bat ka ayom badang lung bat sedang spe kathok katar tien khasi. Dr. Silvanus Lamare ulakran riutang syapang upahep rabon sing bat ka profesor Bakiamon Renja syapang upahep radhan sing beri. Reverend Dr. Father Yohanes Warpakma ulakran halor ki jingya tengku ki kep bat ki sok kerdot hagi jingtho jo akhia HW Sten. Citation Khubor iko lengkap agak Khuborjylla NAKA sing ngejongi iko. Ini dari citation tu bangin ai ikong di tangan Aisha dengan sok tulis tu deh. Tinggal sekolah kan di citation. Hai yosno pun yang amu. Kejing pun kok kurang. Ketiadaan webpage society ke ai kerpang ya advisor jong beseng ikong silbi besar. Ibalayo ya ke kusnam Padmashri Arhajar Apusau haka art na ke Presiden Jamhuri India. Kaseng ke penpau ya ke jingkemen ke jing sngo sarong bapidon hok ban yo ya ke ni ke kusnam badon buram jing treshitom bat ke jing no sinyang jupi haka liang ke tem kokot ke jing shat bat jing raiten rai ke long ke jing to ya ke jai penriu. Kaseng ke ket kok ket riang bapinang yo ya ke met ke bakot bekia bapinang la shu ru ban long kum umau shan barat ba ya keseng ke im lang salang bat keri bat kejat penriu hi borok koi ding is no sarong shibon na kaliang katiang bat ai ya gani ga buram ya i advisor jongi ikong silbi. Ini dia yang tinggal soha shibun terima kekot jadi pada Yohanes Warpakma buat jaga skiban barok nangingin CUI ya kan Khuborjylla sama dengan kekot kalau ni ru na ka buat benia ka ida Shillong ada news dan saya semua bilang di jadi tentang isi Nangyay kok show pada sibun mat ngomong ke jum to ya kita review juga. Ya itu kinong penyai kiba penyai dia kan di program bagi baik hidup dengan air di burung hakani kasih hakani kapwa kawan kajikan mau ngapai siripon kiba lelet Khuborjylla tiba ngajulet seikong serendah haba ngadon kino kicini
Shillong ibarat loy banarap yang imjukan tay bagida ay jemut yang haro kikam iba waju leng manepan jengar leng kuleng sipun ekong itu kijing anum sim jom ina haro juga puar na ay kuleng ya akan bocor ya on dia review di Khuborjylla di Malaysia ke NEHU ibang Peit ikan jong ba tiba pensaksian ikan jong ba kim bisa Jylla jemput jenjang dijinsa dikena bakun juru hari pagi di pagi jero haga yang tinggi pagi ini kita saksikan kai mahal orang yang banyak orang koi sebagai kata dikunta harus apa ni dan kacian lawan yang baik ikan men ba tidak termisau Lagun ba bilang ba tadi dia peno dan tempat hotel di kia di mana dia ada kenapa di Indonesia time in peno kadang dan kapor nama kapor kamu juga yano yang di hulai sebelum piba rokai do ni dia kan tama kaliamu kini kena school makin nangiya chakra ublen ayat piba roh kejengkan dia batin nak pendek yang hijau ikan kau kejeng snack nana kalau kami nak ayat piba kena school dan nonton aku bagi dalam long yang ada di program hai bor belingkot ke planning jongi yang ada di program kan de kaba ila perkhat la hamslen rei kalong tang hapo ki ar ta yoi ti kaba ngan pa ban pau han ni kalong ma kadi ke jing kemen ba ke jing songuram ya baro arbot ningkong ya i kong sibi besa ibala yo ya ke pusna patmashri naga president jambari India but haga jo ko porru ibalon ra ya ke burom jong jai penriu kendiat asupa ban kedo siapa ikong sibi besa nilai osno mende kendiat na ikong na isong project ikong laki khapuri ngre ngaladon ke jingya dei bat ikong sibi besa la hamslen nilai tre lang la bones nem but kawai kaba idon haga jinglong jo i kalong ke jing snowrit but ke jing snowrit ke jong i ke theory i in yo bon ki burong bat kinam but namal pakai jing snowrit ke jong i ban red ability ida ayo yo be track na rum ta ki ki burong ki bapir na shukun kan mau yang i lambaro ila yo ru ya ka Tirot Sing Award ka bade ka haga ka pusna ba ni she yo ha Meghalaya de but ye yo aga jo sing ho ai ka jing shana yo haga snam arja khat lai me i yo khat sao tang ba la Samla yo pusna ma jo ko asmo gun mau but asmo i bahai ko silbi na ba ide ka brio ko treshitom but iba Roy banyak aku tu kalau orangnya yanu ki badon kam pidon hok wang banyo ya katu kusna. Haga bede but if father you honest kam tam haga bangi ne kren dia ke ni rupa. Ho ila aya na kate ko buram daga jing snowrit ke jong but na biang snow ba pada ya ki kentin snowrit ke jong nre ki baro kilong na ke jing long jong pi Nagren hani kung kanong hikay pan uskola. Kung uskola, natry nung kamyo ki skola kiba da shim ba ay tilot yana kakam haga jingbon kam haga tupor kung principal jo college
nri ila ai boru na ka wat ni na research ke jong i kalong ke buram yang aku pigai ke jong i namar ba ke jing trish tong ke jong i kalong ba ida pen i ba mdei tang ban yo degree namar ba ila principal nri ke jing i ya ka literature ke jong ni khasi bali imshim le ya ka PhD jong i na English department namar ba pas ke na English department nri iwan ban le haga khasi but ni the small burong hado kata pada mana kani ke research ke jong pi na kani wat ni ka jong pi kal ajung to shibun ya ni bade ki ba pule ya ka khasi literature ki ba pule ya ka ya kini ki jing pule ki bade ki critical readings haga khasi ki jungi namar ba kala anu don ong ba ka dei ka bening kong na bade ki research lani na bade jong ki wat ni ki ba la yo ya ka degree ho ki we ki la yo habien jong i father ki balle ya ka ni ka benta jong ka psychoanalysis ha ka bala penshong nia ya ka senya ka jong i na penshong ng rem ha ka psychoanalysis but you i ba nong wat dia namar ba ila pule ya hai ya ki jing tho jong i Professor H. Houston kan dia shongan kan beteng yang ka ba i father yo anes na trade ulong unong sing jong ka khasi department but the khasi department ka yang kumni ko ba long ha do kini skiru de na jing trace tong the jong i rin ka pat ki we di ki ramba ki professor ha ka to ko but nga long student ka baning kong ha ka department si but nga yo ki ba bon isembo jong ka jing start na uni Professor H. Houston kajin IT lot ke jong i haga kami kai kajin IT lot ke jong i ban kentir ya ke department kajin IT lot ke jong i dei kham tam ban wan ra ke jing tho ki be dei bat ka literary criticism ila ban kajin tam de ke jing duna bum unong tho dani bum critic ngai ka not ba empat don ba blai ya ka ne ka benta ya ka ne ka area kabangi ang literary criticism kumbele i Professor H. Houston ini ban ai ko buang mentang na nang meet ki nongwat dunia ki bubon ki bala kham shampang nrei ngimdei ban klet ba usmai ko ba ita bet haga khasi department NEHU ulong ba nunong la manoro ban ong ko ulong uba tang punto ni nrei ngalur ban ba udah usmai usna ba tahu ulang play la ability yaki weipat ki students yaki weipat ki scholars but kami kai ban offer ni le yo jingtep na I professor Maria yo jingtep batua ka kenro ha atat ka yeng dor bar thauan badang te ha mau diang menteri rangba Konrad ki sangma wud ulaher syakte ka jaka pausi haba ulapoi hakate ka jaka la shemba ka de ka kenro barem ka balatua bad ulapen bena bakam don jingma ruem ya ka yeng dor bar bathamai findings along with the PWD. I have been informed that number one, this particular retaining wall has nothing to do with the main construction building that's going on. In fact, we have been told that it's impossible to reach that location from here. It's very far away down in the sloping side, that side. Number one, so therefore it is it is not at all connected with this building construction. It's a completely different project going on, which is quite away from here, number one. Number two, it is also being implemented by the Assembly Secretariat. It's not implemented by the PWD. Number three, this particular retaining wall was made about a couple of years back, quite long time back. And number four, that the reason why this has gone down is because of the landslides that have taken place. And kayeng kasam jaga Samla Yulelia o Triana Malnyang ringkat berkakur Malnyang hakakat pratarik jemang kila rakhe kemen bat penkup buram ya Samla Yulelia Malnyang hakasi National Dorbar Hall maukar kabala wanra ya kanam baar hakajing yakop thei bhabriu bala penlong daka Global Model India Hanepal hakashitarik uyayong menta usnam Kasamla Yulelia Malnyang Kalara ya kanam berkatong Miss Global International Ambassador hakani kajing Yakob kabala long hakashitarik uyayong mentausnem. Kitay bhabriu na Philippines, Sri Lanka, Malaysia, Nepal bat na kiway kiri
kila wan banyak kun hakani ka jing Yakob. Hakani ka jing Yakob la parya hakitup ki ba kentup ki kena rit ki Samla lut ka kerdan Miss but Mrs ka jing Yakob kalane sansngi lenter. Uba Emmanuel Badwa nong aiktin kaseng kongres ulalong ukongsan kan ba uba janai nong kenrit ulalong usembut kongsan. Kilong kemi kilong kepa ki Samla bat ki kena rit nakakur malnyang kilawan krui ban penshit pensngan bat ban yak kemenlang rengkat bat kilok kijor ki bala kot sngo bahasa kane ka lumpung le burom ya ka Samla yulelia e malnyang. All of us, not just her alone, especially kids, especially you people who are still very, very young, you will have to take these steps in your life. Remember the song that was sung by Congress now by Sia, right? It says, I'm a Porsche without a brake, right? I said, you don't even have to be a Porsche, you can be a Maruti 800 also. But in life, you don't have brakes. In life, when you're young, make sure you know exactly where you want to go and make sure exactly where you want to be 5 years from now, 10 years from now. That is extremely important. And don't just think that this is only the step she had taken, believe it or not, is very, very critical to show each and every one of you as a clan, as a family here. To show each and every one of you that life is about taking these drastic steps. When you sit and cocoon yourself, you're not going to reach anywhere. You know, they sung the song just now from the movie, I think The Greatest Showman, right? Million Dreams or something like that, right? If you listen to that song very carefully, you would understand that every night he lies awake and every night he dreams of big dreams. You know, there's a poem by Rudyard Kipling which talks about dreams. And it says in the poem that if it is good to dream, but if you make dream your master, then you're not going to get anywhere. Meaning, best ha sultanat ha da pila ban mundur. Meaning, pikwa ban long you la shy. Meaning, pikwa ban long you arsnam hadian sarsnam hadian. That's pa. Pidai ban dream ban mundur ban perkhat ban long ban yang ngam akwa ban kiu shatay. And they what should hear. Don't make dream your master. La shy da kala. Shimti pa katu ban jim pos niu jumpi. But pisa put tang na jim pos niu pip nur ban ki. Nget yang hadian sarsnam dan so om ani. Sarsnam la ayat nampak boy hey itu. Kamdi mo om ba paaro khat ki achievement ka bagi di banyo. Jadi banyak betang ko bagi lumti. Baru khat niya ka bagi la lumti. Baru khat niya. And I can tell you for sure, Yulena had taken that drastic step, and it's, believe it or not, it's a beacon. It's like that light. Because what she did. The obstacles in life are very tough. But if you are determined enough and you believe in yourself, you will be able to achieve anything in life, as long as you try hard. Now my journey began when I finished my matriculation. My mother, she actually wanted me to audition for Miss Cherry Blossom 2019. So right after that, I decided, okay fine, I'll try this. It was very out of a thing for me because I've never done this before. So I took part in it, and that's when I met my first mentor here, Jylla. He taught me the ways to be a beauty queen. He taught me many things in life. That's when I got to know that there are a lot of things in life that I have been missing. So as I continued my journey, I started participating in a lot more pageants, in which some I have won and some I have failed. But these failures have never stopped me. These failures have taught me a lot of things. I have always learned new things from it. I never give up. So one thing is, even if there's only one person who supports you, Pada kitu ki Khubor ngila poi syakabakun tarhadu bangin daya syambiang kublai shibun.